Katno kalong kapor kabakodor hakabangyo banya songlang kumne barban sngam yake ka Bible kadon ban kren barban ong hapdeng jongi badai tang nakahi bangyo yakajing persat mensim yakajing pensle iyo yakajing penkubor bat kini baro kimdei kijing la jongi kadai tang da kajing ai kijong utrai Jesu bat kabor kalong kajong utrai kublai sibon yapi baro ki perlok prajor ki belaju kersian lem yanga bat ki we de ki perlok nagapor sekapor hakabangilayo keng banyadan banta hakabayasam kubor nagaktin kajong utrai bat ngi yelade kamtam ngai yelade kapor plii kajing long temen kani kalanang yaj bha tendrei kumbagala kaladon kapor kabangalamot banchu shongno kindon no skiway de kibanya simbanta kabayasam kubor nagaktin kajong utrai tendrei inda habangala puli bha yaki kentin ki bakodor jong shakri jong utrai apostle Paul habawla tho Timothy wong to minan la hakabadepor ne hakabom depor kata kalanang ay mensim sigadai yanga bagata kalong nga kiniki khmat lasdang duna kiskoro teng lakta bha lele kiniki pol lockdown ngasngo kumba an saset kelut ndrei blai dong isnai ban pli kiskor kijonga kibniat ru kiniki laham bateng nakaliang ka bormet klasdang wan kajing than te kadbau blai dong ai bor kumne dengan minat kay ban trei ban yalap yakaktin kajong utrai la haba daypor ne habam daypor ro knang bakan pelat yangi kinong yalam nakajing sngo babe hagisngi bahadin badong lada lemda ngalalek kumta batkum kita kilada kilemda kini kilong betang kijing ut sngo syarem hangi hakisngi bahadin tendrei ndah bangilayo ban penda pila kajong kabenta ngin so kumen gan ngin soong kumbuong norway shamsim ngin risa jam bat ngin yaro jam om day tang ban surisa andre dari sajam om day tang ban yaro andre ngin yaro jam nakabenta kapuram kajong utrai kani kadai sakaway pat kabenta jeng ka jingkren hakajing day bat kabor jeng ka gospel hapdeng jongi kari baka jaj bynriew da kajingwan jeng kini ki brew ki jeng ublay ban walam ya kani ka kubor ka babha baka jingkta jeng ka hakajing em ga jongi om simpat slam mila kren ya jing walam jong ki missionary ya kena kajinget ka bakat kum kaktin ka jong ublay ka bakajinglong ka bakarpang ka jinglong ka baper jong kena kajinget ka bahu Jesu kalong ba habang ila priang yo Jesu ngilanget yo Jesu te ka bod ng kata kajinget kalong bakapen kalabhayange ka pelong ingi bangin plano ela ki jong ki pop ki jongi kapulong ingi bangin kela kabamut da kajing yam bariu blay bat kajing pan map na utrai bo utrai map ki pop ki jongi bat bakasnam kablatod na lom kalbari kandon ka bor keng ban Pynkoit li pari ki pop ki jongi lakila saw han kin li na kum kayor lakila saw buto kin long no kum unyo lang bron ki pop ki basaw han de kini ki pop ki bang dang le menta but ki pop ki balasaw bto pa ki pop ki barim baja ki bakat bang itang kan mau yaban pla bat bania tho kini ki pop basaw han dang ila kala ka bambod sa sat khot no yaki kin sali no kum kayor kitu ki pop barim ki balasaw bto kin long no kum unyu lang brod kin jem no kinom kin jem no kandon gajing pediang
kan don ka jing penim ka jong utrai mentapat ngi keren ya ka board jong ka gospel hakaliang jong ka jing Pynkoit hakaliang jong ka jing Pynkhiah kan pule pat sa sisin ya ka benta na ka tin ka jong utrai ka balalong ka benta jong ka jing kren hakajing ya day pat ka board ka gospel hakari ba ka judge bynriew ka jongi ka city sa kinongrom kal nong ka banengkong ka dekot ka bakhan reu ka ong namar ngam sngaw le ran ya ka gospel o Chris ta bakalong ka boru blay ya ka ban penim ya way po way bangaj ya jiu nong kong bat ya Greek ro kani ka de ka bor ka jong blay ka bo blay layo ban persat mensim lang ba kini ki missionary ki blong ki breu ki jong u banda bakiwan ban aya ka gospel hapdeng jongi sa kaway pat ka benta ka baki kiyo ban bet yu sumbay ubom sumla sepno day kata ka bor jong ka jing Pynkoit ka bor jong ka jing Pynkhiah nyay ngo yo try bakini kilong ki benta ki badon kam namara ka jing jongi kum ki breu ya kendo ki jing pang ki jing sitom ia kendo iki jait paki jait ki jing ia kendo ki bakta ia kan ka met ka jongi bangidang don kamro ia jing sumar ngidang don kamro ia ka jing yaram tingyai ngo yo try bakini ndah bakilawan seni sari jongi nalor bakilawalam kila pelaj yangi naki babon ba ki jing long ki ba pau kumba cha temrau kilawan ban walam ya kata kajing sngau ka way kum kari baga judge bynriew kilawalam ro ya kane kajinget ka bladon haka ka bor ban penkela bha yangi te kilawan ro ban ai kajing sumar ya ki met ki jongi bat kum ju ro ya ki mensim ki jongi ke ka bang yu I hakini ki missionary jong ka balang Presbyterian ban Rev.O.L.S ndah bakilawan sani kila dona ka bor kumno ya kan banwalam ya kata kajing Pynkoit ka bor banwalam ya kajing Pynkhiah ka benta ka banengkong kadai ka ministry jong kajing Pynkoit layathu yangi banda ka ba Reverend Thomas Jones bati kurim jongi kiliapoy hasora teladon na pedeng ki breu jongi badutau de John Kha uni ndah ba ula persang ban leg ban ya kren reng katlam bat kini ki missionary nakaliang jong ka jingej ban bot yu Jisu bat ban pla ya ka kerteng ka jong u te hadin bola ya thu haying hasem kidang don ka jing atatin te pedeng ka bukum kata la ya thu bola yopang ka kerteng jong u kolong u John Kha uniu John Kha ula yopang bat nda ba ula lej ki missionary kila mod ban ai ka jing sumari u tenrei na kaliang ki kemi ki kpa ba ka yeng ka sem ki khang persya ya u ki khang persya ya u ba on sim jing sumar na kini ki missionary kilong don kam ban knya don kam ban le kat kum kan nyam ka dustur ka yeng ka sem tele tho bahado katno shu kilang pelut banda khats yer hado katno kila pelut ban sat peleng tenda bakini baro kim shimla trei kam shu te ke ka bajia kalong bakilasya iki missionary bakin sumar te Mrs. Ann Jones layathu baila ai ki dawai yu John Kha bat nda ka bala ai tagi dawai ndala di tagi dawai te hadin katu katne sri tulayo jingkot bakata kalalong ka khubor ka babha bat kata kalong yakaba kisier bat ki pleng kim sumlala ban walam ya ka jingkot menta daki dawai ki dasin bawalam lengba kini ki missionary lala ken ban walam ya ka jing Pynkoit yo to John Kha na ka jing sitam kani ka balai dawai yo John Kha
dakini ki missionary kalalong kasin ka banungkong balawalam ya kata ka medical mission hangne harijongi kasin ka banungkong banyo banay kini ki dawai te kalong ka bomday yang i bahaga jingya day bat kini ki dawai day bawalam dakiway pat ki jait bynriew teringa kwa banya thui pi bakane ka dika benta jeng ka jingyalap gospel bat nado balawalam yakini kilat ki batmai hadu katno kalawalam ka jing sulskem balayo ki jing sumar ki babiang slamadin kata pan missionary ubadai medical doctor ubakertengu Dr. Griffiths mo ndah balawan jene ulas dang ka medical mission habalate ka dispensary ka bahamo plang hakasnem khat praspa nyo pukandai lengba ka dispensary layo ban examine ni bapang layo ban ai ki dawai ban ai ki jing sumar ki babiang suki pan layo ban tei saya ka hospital ka bahajiaw ka badai ka Wells Mission Hospital hadu katno kal ai ka jing sakri ka babiang i bapang ya kilong kemi kabadai nakabenta kajing donkam hakaba yo ban kha khulung bat kumta ter ban ai kajing sumar kababiang kajing sumar kabadaya day nakabenta ki met ki phat ki batlot ki jongi kini ki day ki lat jing Pynkoit ki ban nakaliang kanika gospel kabalong kabor jung kajing Pynkoit hakari ka jongi kilayo ban wan ban penito bat kala ai jing sai ki babon ba kiliang bala ai ro ka jing sumar ya baro ki breu ki bay kenduk jing sitam jing pang bat simla don kanu ka ba penya per ndeka don haka ka jing long ka ba kentang kila le ya kata haka kerteng ka jong jisu bat kingej bo jisu hi udai unong Pynkoit batang mauhi gadon kabor tinga kwa ban ong badaka jingwan jong kanika ministry jong ka jing Pynkoit kalayarap lem kanyangi bangin sngoto ba day nakaba antat ya kita ki knyang jingpang ki bolong hakador jong ki mrat ki bakensya lane kumne kumtai kitu kidei lada syukran kelum kilong kum kata ka jingai be tenrei dekabawan kanika medical mission ka ministry jeng kajing Pynkoit kalawalam kanika jing sautu yangi ba day dekinu ki bor ki bakensya ki bawalam kum ka klam ka belajar ka sedem khat praspa nyo kundai haslong hari jongi hadukatno kala penlamwer tenrei de kini ki doktor berkiwai ki beltur tu ki jaka Malaysia mi ki khlung ki baki ki kemi jongki gilayap no ban ai ki jing sumar ban ai ki dawai ki dasin ban yarap at ban yada te ndakini ki jing jia ki so tho ba kini ki jing sitam jing pang day baki wan haki dor jing ki mran te ndrei ki wan ndaki khyang jing pang te la ban Pynkoit ye ki da kabayo ki dawai ki babiang ki dawai ki bayadei ye ka ban Pynkoit ye ka ban walam ye ka jing Pynkoit ye ki bapang ki basitam kani ka mission ka treasure hapdeng jongi ka jingwan sa Catholic mission kilawalam ki hospital ki clinic badi ki dispensary hadukat no kila ai ki jing sakri ki bahon ki babiang kilayo ban ai ki khunsuet kilayo ban sumari ki tu ki reutemen kiton kita ki old age home ki ba sumari ki nangta bat kiway ki jing sumar ki bap kerpang ki tu ki bayo ki jing pang nyang lengkot kum sikidong riboy ki por ki baladem bat kiway ki jing sitom hadukat no nakaliang ka Catholic mission kilayo ban ai ka jing sakri hakari baga jait bynriew ka jongi trai ngimla klem da kenmau bakini ki belas dang nengkong kidai ki missionary ki belawan dari Wales bat yakani ka baki kilayo ban sedang layo ban beteng ter kain haduk kini kisengi ki bamenta kum bakalong menta kajing ya sim benta nap deng kitu ki bdang don haka niam khasi kiru kilatrei yikijing trei ki barat ba hakaliang kani ka medical mission
kum kitrai jong ka supercare, kitrai jong ka Woodlands Hospital, kitu kide ki berangsa hakaniam khasi, tenre kila ay ka jing sakri ka bapura, ka bateng-teng nakaliang ki balang Kristan jongi kila kampenduna, ten nakaliang jongki bat kila say bor bat haduk adno, kalau long ka jing kerku ya kari bat ya ka jaj bynriew jongi. Te kabor jong ka gospel kalong kabor ban walam ya ka jing Pynkoit. Kabaar pat kadai ka jing Pynkhiah. Kane ka jing Pynkhiah kalong ka jing Pynkhiah ya kitu ki bapang mensim nakadaw jong ka pop ba ka jing thala kabatrei bat kabayai trei ka jing im jongki bomdon de ki dawai bla ban Pynkoit ya ki tenrei dei tang da ka jing duai da ka baki kala ka bamod bat plano la ki jong ki pop ki jong ki te ka de ka jing Pynkhiah ya ka mensim ya ka jing pang mensim te kam de ka jing pang ha ka met de ka jing pang ha ka mensim te kidon kam be ka jing Pynkhiah bau jisuru lawan ban Pynkhiah nalor bau lawan ban Pynkoit kini kidi kijing trei kijang jisu ulah hukum ru betak bohong ba kabor jong ka gospel kalong ban walam ya kajing yarap lem ban pelaj iki bapang ki basitom ban Pynkhiah iki tu ki badon kijing pang mensim te tangutrahi un isnei bat utrai un don rengkan tenang tang akwa ban ya thui pi bakanika ministry jong ka jing Pynkhiah ka bala kampau ba kadai da ka jing trei jong i wei i missionary i ba ka kerteng jong i ka don ha ki sentur jong i borobor bari tai dei Miss A.W. Thomas ini dei missionary im dei medical missionary ilawan nakabenta ka jing khot ka jong ublay hang ne hari khasi jong i but ila kample jimut ka jing trei jong i sekidong ribhoy ba ka jing trei jong i syatu kala pensanam kala pensa ya ka burom ka jong utrai bat wat hadu kini kisngi ki bamenta na pedeng kitu ki bla tho sapang ka jing em jong i dei kum i doktor ai lapang i bla tho i ka kot ka badai ki sakri ki jong blai ki bla trei hadong ribhoy nado ka snem khat spa andru phopra ter hadu kniki hadu ka snem chiden spa andru phopra nangta kum ka kot ka jong i ba John Robert Khongji i bla tho sapang ka jing im ka jong i Miss A.W. Thomas bat kum ju ru breu jong blai bakarteng i banrilang renga ma i ru ilayo ban tho kanya ka kot lengba kini ki por pandemic kabadai ka jing trei ka jong i Miss A.W. Thomas ini entah apa ila lej sa dong ribhoy ila lej da ka jinget ila lej rengkat lembah ka jing slur ka dong ribhoy ka de ka jaka ka basit nalor ka jaka ka basit kilenti ki sengkin kidang long kitu ki por ki barem empat don kali hapya da ka kejan nang ta hapya ka balap habasem hakabaki para bangay baki porok projor kila sobha yi ban bam kat ka baki ai nang ta menmet menyong hapsa ya ka jing dat ka jing ki perjong baki wei ten rei latur khamdon jing ting wadi kata ka kala azar ka jing pang kisho yong ka bajuton seribhoy tre ka sakri ka jong utrai kalayo ban lej satu kawai nakikam jong ka kalong ka kam jong ka jing Pynkhiah layatho bahabay don hadiwan hakasnong kabakiong kamau khli te hangta layatho ye ba udon uto mau blay badyo to mau blay kiju lek ban kinya ban lek pen jaus nam te Miss A.W. Thomas ilas ngorem sikadai yang kumno ngindang don snam ban li ayaw to mau blay habaya ka snam baro ka jongi lasaj da ka snam ka jong ukon lang brot tingin don snam ayo ban li ay so to mau blay telaya thu bakla don ka por bakat bay dang syong ka ban tem ka jing tem organ
harangkat lam bagi jing ruai bagi jing duai telaya tho bagi ksut ki badon hau tau duan utau mau blay te kila dei ban kendrian no kila pet no te na do bala pet no kad hado ba ini Miss A.W. Thomas ilong Niger su duan balay na duan utau ksut ong no D1 sayo ka keteng D1 ka kentin ka bamot lalat na ki borg suj borg krey la job ya ki suj ki krey haka kerteng ka jong Jisu haka snam si jan spa khatway la ya thu bay la mi nang ta na sintor buliang ban lay sa sonidan te ki riurang ba kila yalam lanti ya ka sakri ka jong try ban lay sa do sa sonidan dala poy hang ta kat badang ya lanti te ki pen iyo to mau te ki ong hi sister Miss A.W. Thomas, pet you know mau, uneru deu mau blay. But syong hang de diktaki blay put. But mano kini ki snong ba marjan la dadon ki ba yopang. Kamut kin de tundung na kanika tido. But kin lay ban penjaw ya kasnam hao knang ba kini ki jing sitam jing pang kin pet kin do no. Tang sia thu kum ta kat kum ka khana bakini ki nong tho kot bat wit ki layo ban bo ching kan mau laya thu bakala pe yu to mau na khli akjan na kja da khli kum ta bat hakata ka por ka bakini ki nong leksin ran yi gi tang pen ila duai bat kat bai nang duai te umsimpat ong amen layak thu bo lak dia arliang la kedia no tok suit to play put la pet no la do no da ka jing duai jing ka sakri ka jong trai kata ka ministry jing ka jing Pynkhiah kam dai tang ka jing Pynkoit ka jing Pynkhiah ban ban oi ki suit ha ka kerteng ka jong trai da ka jing duai kam don ka jing ting badu blaus ngap badu sa skor ka bakum ka ka ministry kat bangadang ngap baka badang pule kat bangadang mudore ka jing jong ka ni ka breu ka jong ublay ka bla wan hang ne hari jong i bat ki kamba ki bla bod ka jing trai jong i haka kerteng ka jong utrai Jisu ka penken mau yang usim de buk hanesar ula khati ki madang bastat bola thu ya thu haki ongala posneu tang bakala jano tesubhaya thu yanga ngaposneu ayu kala pelongo ha do kata-kata yakini ki rustat kinong kren bertong ki khaldi bat ki way de kada do kila karpat biang yu patsya usim to ya thu pi posneu ayu in sabatai wong aya thu ha pi bangala posneu te kala jano peniopat ya kata tengah ko abanong baka ministry jeng kajing Pynkoit te kalayat kum no pat ka ministry jeng kajing Pynkhiah kum baka de ka Miss Thomas kalale yo kalaja no ne penyopat to kan ka jok ka pamenta kanong ka jok ka bagin wat na do ka donor baka mensim baro baya kata ka ministry ka bladon teng haka balang haka mission but kalaja no ngin penyopat ya ka daka bor balang daki brig jong blay daka jing duai aga keteng jong trai to tran ker kho yangi bangini ban pandap kan ya ka ministry jong ka jing Pynkoit ya ka ministry jong ka jing Pynkhiah daka benta ka puram ka jong trai utran ker kho ye phi un ker kho yangi lang tong in advance sa sin a trai ba bhang ya ngo ya me ba me melawan kumunong Pynkoit melawan kumunong Pynkhiah ya ki mensim ki jong e gidwai isnai bakabakum kan ka bor ka bamla aiteng si sin halaka jong ka balang ka ba bat ki breu ki jong me bamentang i kumba kelas dang jano tiarap kan bangin penyo pat ya ka haka bakin mi ki breu kum ki jong Daniel ki panyo pan ya tho yangi ya kata ka bala jano bat hangta ka long ka jing kerku ya ka ri ba ka jaj pan reu ka jong e iki badok ki ba janjar kinong kondong kinong bala kinong ram da ka jing yarap jame sngau kana ki jing dwai jing no por it wai da ka bango ha ka teng jamo Jesus Christ amen.